Atay ngin tangi sa to ba kumno ka jing ya par jong ki khna nong kun nong bat ki jaka sor ho kadai kata ka we ka jing jing mut ba pila ai kumbang la su to ka we na ka jing sniu jong ki khna samlam taru kadai na ka jing yalam bakla jong ki parlok pat ka jing sha pan ngop ne ka jing sha pan shoi dai te kata kadai ka we ka jing sniu ka ba sangat hakikun samla ba mentama te sa mata polara pila su thai du ngakwa ban kli sa ka we ka jing kli ya phi kata ka jing kli ka long kum ne kumno ka jing ya dei jong ki kimi ki pa pat ki khun ha kan ne ka juk ka ba mata kumno ki kimi ki pa ki laban pen ya dei ki khun no ba kin like tham tam na kita ka jing sneu bat kumno ki khun kin yo ya kata ka jing sneng bat tham tam ka jing ya dei jong ki kimi ki pa bat ki khun ka ba la ban pen like ya ki khun ne ki khna sam la ba mata ka de ka jing ni kong e kas dam na ying dai to phila ban pan ilai mini ketok ni ki mat ki jembut jeng berkat sih haba ngi keren pang kata kan ka cukup bementang yi iba ha ki long ye long sam jungi kila hiar hadu kata kata ngi bun ki long ye long sam jungi ha kan ka por ko bementa abangi pe ikinu kudu ki long ye la sigi bun ki long ye long sam jungi kila hiar hadu kata kata ha ka ba ngi pe ya ga jinga dei jong ki kun ki ti bat ke jing long bat ki kemikik pa ngi ha kan ka por ka bementa ling ba ka jing don jong ni ka social media ling ba ka jing don jong ki social media ngi iba ki kemikik pa bat ki kun la se kem don chu ka jing dei ga bajan la se ngi ha kan ki yeng ki sam jong ni ka juk bementa ngi iba ki kemikik pa bat ki kun ki ti kem don chu ka ta ka por la se ban ya shong kai ban ya selok la ne ban ya keren ya khana la ne ban kali ban pertho ke ka ba ki kun ki ti ki le la ne ke kumnu ki long ki ban tingi iling ba ka jing don jong social media la se hakani ka juk memtangi iki khna class 9 class 10 la se ki la yo ban bat ka phone la se haka air tai bedang red haba maki ki bat ki pendan kam phone la se ka phone ka dika ladangi dan ka pendan kam ka dika ba yo jing toy na ta jangi bat ladangin dang mempendan kam ka phone ka dika ba penchot ya ki jing em jangi tingi i ba hakani ka juk memta ki bun ki khna ki baret ki la bat phone ta ka jing yo ba jong ki khun ya ka phone la se ga ban pendan kam ni social media ngi i ka pen kanang pentron ya ka jing dei jong ki kme ki pa bat ki khun ki ti ngi i ba dan shu ka ta ka jing ya kren ki jing ya khana ki jing ya selong ka jing ya mer jmut la ne ki jing ya kren ya khana pa ki kme ki pa ki khun ngi i ba ki khun menta ki ya kiar bat ki ya le kat bala ban ya shongkai bat ki kme ki pa la ni ban ya thui ki kme ki pa ka baba ya ka baja ki jing jong ki te haba ngi haba ki khun la ni haba ki ni ki khna ki kendu ko no ki jing juki ngi i ba ningkong ki le ki perlong ki ya thui ki perlong te le se ha ga jaka ban ya thui ki kme ki pa ki badai le se ki pa ki nong ki bayas ki nong selok jongki la si ki nong selok ki bayan kam jongki haka jaka banya thu ki kime ki pa ba ki nik pa ki nyarap ki ndai ki lek ki perlong te la se ha ba ki le thu ki perlok la se dan ki perlok ki bala banyaram ki perlok pade ki bamla la si ki bam pat long klan ki jumut per khat ban ai jumut la ne ban banyarap lem ya kata kecik ya kita ki ni kena ki kendo tingi iling ba kan i ba kawara shibun ba ki jing sneo hakini ki kun ba hakini ki kena kamtam ya hakini kena ki badam kena sam lalut leni ke bangi ong taki badang dan hakata ka kerdan teenage yo i ba ka jinglong jong ki la se ka ngi i ba ka jinglong jong ni ki kena ka pher hadu kata ngi i ba la dakinu ki sham kunu ki jing la se kimji ethu ki kimi ki pa kilan ni ki kimi ki pa hende ya haba maki kilan ki kimi ki pa ki wara shibun ki jing ya ki jing im jong ki hi anda habala poi ha ko la le se ki kimi ki pa ki te bi ki ba maki ki jia ka wara ka jing pu sik thang ya ka jing im jong ki kimi ki pa yang sam te ga ni ka we ka bang ka ban ong ba kum ki khun ki ti ni dan kam ban se ban long ki ba ban shim ni ki kimi ki pa kum ki perlok ki bayajan tam ak jing joki ama de maki ki perlok ki binengkong jongi de maki kita ginong hikai binengkong jongi ki ban hikai yangi ka kentin ke binengkong ke bamangi ngin khot
nadu bangindang det ba manging sedang ban nang ban ke se di maki ba penhika ingi ban khot mai pa te kata kadika wei bangin shim ya ki mi ki pa kum ki perlok ki bai jan tam bangin la banya thu ya kita kicing ba manging sham kicing jong ni kena mengelai na kicing hadir habun kicing kita hakabai de ba kayen kasam ka imlang sa lang kham tam ka koi ka khia ba kham tam kicing mu chin perkhat jong ikna hi te kata kadika wei ka bang kwa ban ong ka ba kum ki kmi ki pa ngi don kam ban don kicing kit kli ela kicing ki khun ban pe benia ba kmi benia ela kicing ki khun kanang bagi khun kenam ngat akon ngu kicing ka ba miki kendo te tam kita hi kublishbu kublishibun sa nagbenta kini ki jemut pat sembo jing perkat ba pila ai nabenta jumi iwe pa iwe nta walada isa idon haka kepor ke bakem handai kublishibun nta jong ti pa pila flight por khnang ban pansai hani yole se kadai kacing toi na benta jungi ki bape ya kene ke video pat napta ki kun samla pat jong baro ki pa kin nang pat kin suthu ya kata kacing koridor jong kata kacing pen he ne pen san penrang ba iki kun ha kata ka akor ka buram kacing sneng kacing kraw bat khamtam kacing penyadai jong ki pa pat ki kun te sa ngin sai perlong bing sa hakiwe ki poru ban yole se phila ban plaj por biang in pelong biang in pili biang ipi kum kiwe pat lada phila ban aipor ban batai le mingis phang jong kiwe pat ki topik bangin sa la ban yakren namar masutho ba phi ki baterai hakum nukine ki kenja social welfare ki baterai page hakum nukine kliang phi don cibun ha ki jing yakendu ha ka jing em jong ki bro ki ba sangat hakin ki cing cencar bati ba sat ngop hakum kini kicing bakla kamtam ki longjing sam ki baran haki khain nong kento kable sibon ya ki baro ki ba pet ya kene ka video lara ki sotangat ya kene ka program jengi mata sabhaban share ya kene ka video bat pin snap bat ajing mudlem ya ki wai pat ki para samla bat ya ki parlok jangki kuble sibon